Nyngkong nyngshap eh nga ai nguh ïa U Blei ïa ka jingbha sbun ka jong u kaba u la ri ïa nga ïa phi kane ka sngi shadien ba la wan dep. Bad ha kane ka por shuwa ba nga ïasam ïa ka shithi kaba lyngkot sha phi na ka ktien jong U Blei, to ngin pyndem khlieh ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka por nga wan ha khmat jong me da ka jingsngewrit, Apa. Ba ngan kyrpad na me ha kane ka por kaba me men don ryngkat lem bad nga, ha kaba nga ngan ïasam ïa ka ktien ka jong me ïa ki khun ki kti ka jong me, Apa. Kumta kane ka por wat nym ai nga ba ngan ïasam ïa ki, hynrei ai ba me men ïasam ïa ki lyngba jong nga, Apa. Da ka jingsngewthuh ka jong me kaba me ai ha nga kaba nga ngan ïasam ïa ki, Apa. Kumta to shim bad to sngew bad to sngap ïa kine ki jingkyrpad ki jong nga. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga pan ïa kine baroh ha la karta. Amen. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi ba bun sien ngi ki briew, nga ngeit, nga ma phi, iwei pa iwei na ngi ngi don la ka jong ka jong ka jingthmu ka jingim ka jong ngi. Dei, ngi don ïa kaei kaei ka aim ka jong ngi, ka jingthmu ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit ba baroh na ngi ngi don. Ym don uwei ruh u briew nga ngeit ba um don ïa ka aim in life. Nga ngeit baroh u briew u don ïa ka aim in life ka jong u. Kumta, shu buh mynta lada nga nga kwah ban long doctor, lada nga kwah ban long u engineer, scientist, a businessman, nga hap ban leh aïu? Nga hap ban trei shitom. Met bad mynsiem nga hap ban trei shitom khnang ba ngan lah ban long uta uei ba nga kwah ban long. Nga hap ban pynlut por ïa kiei kiei kiba nga mut ban long. Lane lada u briew u plan lane u thmu ba un shna ïa ka hotel ka jong u, hato u briew lada u shna ïa ka hotel ka jong u, lada u la dep shna ïa ka hotel ka jong u, phi ngeit ba u briew un ong ba, eh, kam lei lei, la nga ïoh ïa ka profit ruh ym lei lei, la nga loss ruh ym lei lei? Don u briew ba ong kumta? Em. Ym don. La nga nga don ka dukan, eh, ym lei lei, la nga ïoh profit, nga ïoh ka loss. Em, ym dei kumta. U briew uwei pa uwei ruh u kwah ba un ïoh ïa ka profit. Kumno ba un ïoh ïa kata ka profit ka jong u? U hap ban trei shitom, hap ban pynlut por, hap ban trei shitom kumno ba un leh, ba un lah ban ïoh ïa ka profit. Ym dei kaba tang shu ïeh. Hynrei u hap ban wad buit, hap ban wad daw, khnang ba ka hotel ka jong u kan kiew, kaba un ïoh ïa ka profit. Kumta, bun na ngi ki briew, ynda ngi la don ïa ka jingthmu, ka plan, ka aim ka jong ngi, bun sien ngi ngi klet ïa U Blei. Ngi ngim kynmaw ïa U Blei. Wat tang khyndiat ruh em. Ngi ngim kynmaw ïa U Blei. Kaba nyngkong eh, ïa kaei kaba ngi ngi kwah ban long ha ka jingim ka jong ngi, bun na ngi ngi klet beit ïa U Blei. Kumta, ai ba kaei kaei kaba ngi ngin leh, ngin ym klet ïa U Blei. Lada ngin peit ïa kawei ka dkhot kaba ngi lah ban shem ha u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 19 bad 20. Kumno U Jisu u ong? U Jisu u ong ïa ki synran ki jong u, khie leit bad pynlong synran ïa ki baroh, bad pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Bad hikai ïa ki ïa kiei kiei kiba nga nga la hukum. Bad nga ngan don ryngkat lem bad phi haduh kaba kut jong kane ka pyrthei. Haba nga nga pule kane ka dkhot, nga sngew ba ha lade ba ka mission ka jong nga hi, ka aim ka jong nga hi, ka first mission ka jong nga hi, ka dei kaba nga ngan leh ïa ka kam ka jong U Blei, kaba nga ngan ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba nga ngan ïasam ïa ka gospel, kaba nga ngan ïasam shaphang U Jisu Khrist sha sha ki briew kiba bun kiba bat tip shaphang jong u. Ban leit kylleng kylleng ban ïasam ïa ki. Kata ka dei ka mission ka jong nga, kaba nga sngew, kaba nga kwah ban leh ha ka jingim ka jong nga. To ai ba ngi iwei pa iwei ruh ngin don kata ka jingjuh, ka jingmut, ka jingthmu kaba ngi ngin ïeh ïa kiei kiei kiba ngi shuwa ïa kiban mut, ïa kaba ngi ngi mut shuwa, ïa ka aim in life ka jong ngi, ïa ka plan ka jong ngi. Ai ïa kaba ngi ngin sdang shuwa ban leh ïa ka kam ka jong U Blei. Bad kaba ngi ngi la tip ba U Blei u tip ïa ka past ka jong ngi, U Blei u tip ïa ka future ka jong ngi. Kumta U Blei u la dep plan lypa ïa ka jingim ka jong ngi. Kaba ngi ngim donkam shuh ban plan, kaba ngi ngim donkam shuh ban mutdur ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka nyngkong eh kaba shuwa ba ngin leh ïa kaei kaei kaba ngi ngi mut ban thmu ba ngin leh, ïa kaei kaei kaba shu bud lada ngi kwah ban long kita kine. Ai ka jingpan ka jong ngi kan long ka plan ka jong U Blei. Ai ba ngin pan na U Blei. Ai ba ngin ym leh na ka mon ka jong ngi. Ai ba ka plan ka jong U Blei kan long ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ym dei ka plan ka jong ngi. Ka bun ngi hi bun sien ki briew ngi ïaid da ka lynti ka jong la jong. Ym dei ba ngi ïaid da ka lynti kaba U Jisu Khrist u ïalam ïa ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Lada ngi peit ha u Markos, lynnong kaba 8, dkhot kaba 36. Kumno ka ktien ka jong U Blei u ong, ka ong: Naba u briew un myntoi aïu lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa la ka mynsiem? Kan myntoi aïu kein ïa nga ïa phi lada ngi ngi ïoh ïa kaei kaei ka jingmut jingthmu jong ngi hangne ha sla pyrthei, tangba ngi ngin duh pat ïa la ka mynsiem, ka jingim bymjukut ka jong ngi kaba U Khrist u la kular ïa ngi ba un ai ïa ngi. Kaei ka jingmyntoi lada ngi ngi ïoh ïa kaei kaei baroh ha kane ha sla pyrthei? Kam don jingmyntoi ei ei. Na kata ka daw, to trei shitom bad to ai ba ngin don kata ka mission, ka aim in life ka jong ngi, kaba ngi ngin trei met bad mynsiem na ka bynta ka kam kaba bha ka jong U Blei. Ai ngi ba ngin don kata ka aim. Bad phi tip, ynda ngi ngi la leh ïa kata ka aim, ïa kata ka aim kaba ngi ngi kwah ban leh na ka bynta ka jong U Blei, phi tip, ka jingim ka jong ngi kan wan automatically. Phim sngewthuh kumno ka jingim ka jong phi ka wan, kumno kata ka future life ka jong phi ka wan, da ka plan ka jong U Blei kaba u ai ha phi. Phim sngewthuh ei ei ruh em. Automatically U Blei un treikam halor jong phi. Bad phi tip, nga lade nga sngew ba ka jingïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ym dei da kaba ngi ngi leit kylleng kylleng ruh sha ki jaka, ym dei tang da ka jingleit ka jong ngi sha kylleng kylleng ka ri. Hynrei ka jingïasam ka ktien ka jong U Blei ka la sdang lypa naduh na ïing jong ngi, naduh ka imlang ka sahlang ka jong ngi, naduh ki para ba jan ïing jan sem ka jong ngi. Balei? Namar ka jingïalap ka sdang naduh ka jinglong ka jong ngi, naduh ka behavior, ka manner ka jong ngi. Ïa kaei kaba ngi ngi leh ka jingim ka jong ngi ka man la ka sngi. Lehse ngi pyni kata ka jingïeit lem ïa ki briew. Lehse ngi long kita ki briew kiba kloi ban ïalap lem ïa kiwei, kiba long kindness ïa kiwei. Kata ka long ka jingïalap nyngkong eh kaba ngi ngi sdang ha ka jingim ka jong ngi. Bad lyngba kata, hadien ynda ki briew kin ïohi ïa kaei kaei kaba ngi ngi leh ha ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingbha sbun, ïa ka jingïeit ka jong ngi, ngin pyni ïa ki. Ha kawei ka sngi kin kylli ïa ngi bad kin ong, balei phi leh ïa kine kiei kiei baroh, phi dei kiei? Hangta ynda ki kwah ban tip shaphang jong ngi, hangta kin ka lad ba ngin ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki, ba ngin ïasam ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong U Jisu Khrist sha ki, ba ngin ïasam katno eh kan long ka ktien ka jong U Blei kaba thiang ba ngin ïoh mad ïa ka. Na kata ka daw, ai ngi iwei pa iwei ba ngin buh shuwa ïa ka mission lane ka aim ka jong ngi ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngi ngin ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei.